Khublei ïa phi paralok ba ïeit. Sa shisien pat nga kwah ban ai ïa phi kawei ka jingthukna. Bad kane ka jingthukna ka compare hi na kiwei pat ki jingthukna kiba nga ju ai ïa phi na ka por sha ka por. Te ngan ym ïathuh, hooid kane ka jingthukna ngan ym ïathuh ïa ka shnong, ïa ka jaka, lane ngan ym ïathuh ruh hangno kane ka jia bad mynno kane ka jia. Hynrei ai ba kane ka jingthukna ka jong nga kan long ka nuksa na ka bynta jong kito ki briew kiba ïeit shisha ïa U Trai, kiba ïeit shisha ïa ki para bangeit, khamtam na ka bynta ki para bangeit kiba ïeit shisha ïa U Trai, kiba ïeit ïa ki para bangeit, mo mynta kiba ïeit ïa ka shnong ka thaw, kiba ïeit la ka jong ka balang, burom ïa U Blei. Te kane ka long ka jingthukna kaba nga don ban ïathuh ha kane ka por. Te kano kano hi ka kam kaba ngi mut ban leh, hashwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam kaba bha, ki briew ki ju ïaroh, ki briew ki ju ai burom ïa kita ki briew kiba leh ïa kita ki kam kiba bha haba ki sdang ban leh. Hynrei ynda la ïaid katto katne por pat de, kine ki juh ki briew kiba ïaroh ïa phi, kine ki juh ki briew kiba ai mynsiem ïa phi, kin long pynban kum ki nongshun ki jong phi, kiba kren beiñ ïa phi, kiba ibeiñ ïa phi, kiban kynnoh beiñ ïa phi, kumta wat kiban pynshitom ruh, kumba ong U Jisu, haba phi leh ïa kaei kaei na ka bynta ka kyrteng ka jong nga, kin pynshitom ïa phi. Te to, kane ka long ka jingthukna kaba nga don ban ai ïa phi ha kane ka sngi. Nga kwah ba phin sngap bha, nga kwah ba phin bishar bha, hato ka long kaba dei mo ne kaba lait mo, bad mano ba dei bad mano ba lait hangta. To, ka jingthukna ka long kumne. Ka don kawei ka shnong, kata ka shnong la dei kawei na ki shnong kiba heh bha. Bad la ngi lah ban ong kum ha kine ki por ba ka la dei ka model village, lane kata ka shnong heh, ka shnong kaba la heh kham heh, kaba kiba bun ki nongshong shnong ruh ki la dei ki briew kiba stad kiba nang. Ki don ki skul ruh kata ka shnong. Te nangta ki briew ruh kiba ïatrei shitom, kiba ïarep, kiba ïarang, kiba bun jait ki kam ki trei. Hynrei ki dei ki briew kiba ïatrei shitom, namar kata ka daw kane ka shnong ka long kawei na ki shnong kaba riewspah bha. Te ha kata ka shnong don tang kawei ka balang Khristan. Bad baroh shi shnong, ka shnong kaba la heh bha, hynrei don tang kawei ka balang, ka balang ruh kaba la heh hi, baroh shi shnong ba la sngewthuh, lada ki don kumba 300 lane 400 tylli ki ïing. Te la baroh shi shnong ki dei ki Khristan, kiba la long Khristan. Hynrei kiba wan jingïaseng te kumta hi, na ki 400 ïing te 100 lane 80, 90 kumta hi kin wan jingïaseng, bad la kumno kumno kumba 30% ki briew kiba wan jingïaseng kata ka shnong. Te hajan kane ka shnong ka don ïa ka ïing mane jong ka kham pajih khyndiat, kaba mut hajan jong kawei ka, mut ba hajan ha u marput bad ka khlaw kaba tap hangto bad ka long kper jong ki briew. Te ka kham long kham kynjah khyndiat. Te kaei kaba jia ka long, kaei kaba jia kata ka long ba hajan jong kata ka ïing mane kam da jngai eh, lehse ngin ong kumba tang 1 minit, 2 minit ruh ngin ïaid, ka la don kawei ka ïing pata. Kata ka ïing ka dei ka ïing kaba ki shait ïa die kiad. Ba ka sorkar ka la ai ïa ka da ka pata mo, ki la ai ïa ka da ka license ba ki lah ban shet, ki lah ban die kiad hangta. Te kiba bun hi kiba leit ban ïa die kiad hangta ruh ki dei na kata ka shnong. Namar kiwei kiwei ki shnong te kim ïa wan namar ba la ïa jngai palat. Bad ki ïa salia ruh ynda ba la ïa die kiad, ba la ïa buaid, mih sa ka ïa shoh, mih sa ka ïa dat, te kam long, ki salia hi ban ïa wan. Te kiba bun hi kiba dih ki dei beit tang na kata ka shnong. Te kaba phylla ka long la jan baroh shi shnong pat kiba long, ki long kiba ïa die kiad. Long kiba die kiad. Kata ka shnong, kita ki ïing ki sem kata ka shnong ruh kiba ïa huri hura suda hi mo. Te kata ka nongdie kiad ka dei kaba bha mynsiem bha, kaba bha jinglong bha. Ba la ong ma kiba pli, ngim don pisa phi kong, mynta ka sngi to ïeh ngin ym ïa dih, ngin dih tang ine khyndiat. Ki ong em dih ym lei lei sa ai pat na la phi la ïa ïoh bai trei kein. Te kumta da kata ka jingbha mynsiem ka jong i ka pynlong ïa kita ki briew na kata ka shnong da ki samla ne ki rangbah ruh ban ïa dih taïew beit kumto. Siew pat sngi sngi Saitjaiñ ba ïoh bainong. Te phi tip kaei kaba jia, ynda la poi ka sngi Saitjaiñ te ki la ïoh bainong, ki la hap ban leit siew shuwa kata ka ram kiad nangta. Bad nangto bad kin ïa dih kin ïa bam sngewbha, bad ynda la poi ïing ka pisa kaba poi ha ïing kam ïa ryngkat shuh. Bad teng teng kam dap kin ïa bam ruh wat tang ar sngi ruh. Kim ïa dap shuh ban ïa bam wat tang ar sngi ruh. Te kane ka dei kaei kaba la jia ha kata ka shnong. Ka jingïadih, ka jingïabam ha kata ka jaka ka long kaba shyrkhei bha. Bad teng teng ki briew ha jingïaseng la tied baje arsien ym don briew shuh, khamtam ki por jingïaseng miet kumto, jingïaseng balang, jingïaseng sngi Thohdieng lane Saitjaiñ. Ym don shuh ki ban leit jingïaseng, te la shu tied baje arsien, ym don shuh ban wan, da u Teng Basan marwei un ïeng tu dngong un shu duwai pynwai noh, wan noh, khang noh ïa mane. Ym don ba wan shuh. La bun te ki nongdih kiad. Te kito ki bapli ki bym ju dih don hi. Ki bym dih ruh ki la thait, ki la wan ne ki bylla ne kiei kumta kein mo. Ha ka jingïalong Khristan te ka shait don kano ka jinglong. Dang ngam leit ym lei, la leit kita, ki mat leit kito kiwei kiwei, ki la poi kita kita, kumta hi. Hynrei ha ka jingshisha haba ngi long Khristan, ngi dei ban don ïa kawei ka mynsiem ban ong kumne. Lada ngam leit ma nga, ka mut ym don nongleit jingïaseng mynta ka sngi. Kata te kaban sngewtynnat shikatdei eh lada ngin ïa ong kumta. Lada ngam leit ma nga, ym don ban leit jingïaseng mano mano ruh. Hynrei kam long pat kumta kata ka shnong. Kiba bun hi ki dei ki nongbuaid, ki nongdih kiad. Te ki la ngam ha kata ka jingdih kaba shyrkhei bha. Bad kata ka briew ka jingïoh pisa ka long ka bym lah shuh ban batai. Ka jingwan ka pisa ha kata ka briew, ka briew ka la long kaba riewspah bha ha kata ka shnong. Kaba riewspah bha ha kata ka shnong da kata kaba ïoh dih kiad. Phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi kumne. Phi, ka pata kiad kam dei tang namar ba ka shu dih kiad. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi, khnang ba phi kiba sngap, kiba ïohi ïa kane, ngam ngeit ba phin dih kiad. Phi lei te phim dih shuh hi ruh, namar nga tip skhem ïa kata, bad nga da ngeit ruh phim dei shuh ki briew kiba dih kiad. Ba phi dei ki khun ki jong U Blei. Na kata ka daw ngi ïoh ban ïasyllok kumne man ka por, mo, ban ïathuhkhana ïa phi. Te khnang ba phin nang ban ïasyllok ïa kiwei pat, nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kane ka pata kiad. Ka pata kiad ka dei ka karkhana lane ka jaka kaban saiñdur ïa ka jinglong ka jingim jong u briew ha ka jingjot. Ka skul ka dei ka jaka saiñdur ïa ki khynnah skul ba kin ïoh ïa ka jinglong jingstad. Ka ïingmane ka long ka jaka ban saiñdur ïa ki para bangeit ba kin long kiba ïeit ïa U Blei, kiba riewblei. Ka pata kiad ka dei ka jaka saiñdur kaba khlaiñ bha, kaba stet bha, kaba kloi bha ban saiñdur ïa kiei kiei kiba sniew, kiba thala. Bad dei ynda ba ki briew ki la dih ïa kiad, ka sa mih ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïahuri hura. Wat ka ktien U Blei ruh ka ong, kumno un shu saw ki khmat, mo, khlem ka daw. Kumno un shu mih kita ki jingïahuri hura, ki jingkulmar, khlem da dei ba ka don ka daw. Ka daw kaba kongsan ka long ka kiad. Te ha kata ka shnong ruh ka long kumta kein. Kata ka pata kiad hangta ka dei ka jaka saiñdur. To tip bha ïa kata. Ba kano kano ka jaka dih kiad, kano kano ka ïing kaba dih kiad, kata ka ïing lane uta u briew u dei ki nongsaiñdur ïa ka lawei kaban jot, ïa ka lawei kaba pyut jong kano kano ka mynsiem briew lane ïa kano kano ka imlang ka sahlang. Te hadien ba ka balang ka la ïohi ïa kane, ka la sngewkhia shikatdei eh. Ki bapli kat kiba ïawan jingïaseng ki shu pynlong ïa ki jingduwai. Ki pynlong ki jingduwai, ki jingshah jingit na ka bynta jong kane ka jaka, na ka bynta jong kane ka kiad ba kan duh noh shisyndon, ba U Blei u isynei ban pynduh noh. Hynrei i kumba ym don kano kano ka jingkylla kata ka shnong, te kaba khatduh kita ki briew ki la pynlong shisha ki jingduwai ba U Blei un kren, ba U Blei un pasiaw ki briew, ba ki briew kin ïeh noh ïa kane ka kiad, kin kylla kaba mut noh, kin phai noh sha U Blei. Kumta U Blei u la phah ïa uwei u shakri jong U Blei ban leit ban ïalap. Bad ynda ba uta u shakri jong U Blei u la wan ban ïalap, u la ïalap da ka bor. Bad ki briew ki la kylla kaba mut ha kata ka jingïalap. U la kren shaphang ka jingsniew jong ka kiad, ïa ka jingpynjot jong ka kiad, ïa ka bor ban pynjot ïa ki mynsiem jong ki briew, ïa ki mynsiem briew. Bad shibun ki ïing ki sem, ki paid ki pra, ki jot ki pei, dei namar jong ka kiad. Te kumta haba ki briew ki la sngew ïa kane ka jingïalap, plus kheiñ lang pat bad ka jingduwai shitrhem jong ki para bangeit, shisha ka la wanrah ïa u soh uba itynnad, u soh uba sdang ban phuh itynnad, u syntiew uba sdang phuh itynnad, ha kaba ki briew iwei hadien iwei ki la sdang ban kylla kaba mut, ki la sdang ban ïaphai noh sha ka lynti kaba bha, ban kheiñ noh ïa kata ka kiad, ban ym leit shuh shata. Bad la ïohi shisha hadien katto katne bnai ba ki briew na kata ka shnong ki la kynjah ban leit shata sha khlaw, hynrei ki la sdang ban pyndap ïa ka ïing ka jong U Blei, ban shakri ïa U Blei, ban ainguh ïa U Blei. Te ka balang ka la nang pynlong ïa ka jingduwai kiba jur, ka balang ka la nang pynlong ïa ka jinghikai ïa kita ki para bangeit. Ka balang ka la pynlong ki jingsneng, ki jingkraw, ki jingpyni ïa kita ki para bangeit ba ki dei ban kylla kaba mut noh. Bad kumta ki la pynbeit ban pynlong ki jingduwai sha jingit kyrpang na ka bynta kata ka balang. Bad hadien katto katne por ba ka balang ka la duwai tyngeh kumta, kane ka la poi sha ka shkor jong kita ki trai dukan. Namar dang don hi kiba leit ban ïa shong hangta, ki dang don hi kiba leit ban ïa dih kiad hangta. Te kata ka briew ka la kylli mo, ka la ong, balei kumne la kynjah mo? Ki ong, o phi kong, kumno ym kynjah, namar ka balang mynta man ka miet ki pynlong jingduwai beit na ka bynta ki khun samla jong ka balang ba kin ïa kylla kaba mut noh, ba kin ïa phai noh sha U Blei, ba kin ym ïa dih kiad shuh, ba kin ïeh noh ïa kane ka kiad. Te dei na kata ka daw shibun bah kiba la ïa kylla kaba mut, te ym don shuh mynta kiba nang wan ban ïa dih pat. Te kane ka briew hapoh mynsiem jong ka, ka la sngewdom, ka la sngewbitar bha. Namar ka ong ba kane te ka dei ka jingpynjot kaba khraw kein mo ïa ka spah ka hajar jong ka, balei ki leit leh kumta, balei ki leit duwai kumta mo, katba nga mon ma nga kein, ka ong. Te kumta suki suki ka jingduwai ka long ka bor ïa ki bangeit phi. Bad kane ka balang ka dem dep ban duwai, ban shah jingit ha khmat jong U Blei, ba U Blei un pyni ïa ka bor kaba phylla ka jong u, ba un trei na ka bynta jong kita ki mynsiem kiba kordor ban pynthymmai ïa ka balang, ban pynthymmai ïa kita ki bangeit kiba don ha kata ka balang. Hadien jong ki jingduwai kumta ki la pynbeit shuh shuh ki jingduwai, ki jingshah jingit, ban duwai jur ïa U Blei ban da pynduh pyndam noh syndon. Te kumta U Blei u la jubab ïa ki jingduwai jong ki bad mynta ym don shuh mano mano ruh, uwei ruh um ban dang leit dih kiad ha kata ka dukan. La kynjah. Bad kita kiba leit kiba ïathuhkhana ruh, ki ruh ki la ïoh ïa ka jingkren ka jong U Mynsiem jong U Blei, ka jingpynkynduh ka jong U Blei, bad ki la ïa kylla kaba mut. Te sngewtynnat shikatdei eh, haba ka balang ka dem khop bad ka minot ban duwai, U Blei u jubab. U Blei u jubab. U Blei u la ong, ïa kaei kaei kaba phi pasiaw ha ki shkor ki jong nga, ïa kata ngan leh. Bad wad phi ïa U Trai, wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Phin shem ïa ka, pyntip ha u ïa ki jingpan jong phi. Bad ka balang, bad ki tymmen basan, ki rangbah balang, ki la ïa duwai shitrhem na ka bynta kane ka kam, bad ka jubab ka jong U Blei ka long ba ym don shuh u ban leit ban dih kiad ha kata ka dukan. Te ba ym don shuh ki nongdih kiad te phi la sngewthuh, ym myntoi shuh ban dang shet kiad. Kane ka la pynbitar ïa kata ka trai jong kane ka dukan. Kane te ka bym lah ban long. Kumta shisyndon ki la leit ban ujor sha ki bor jong ka aiñ, ban phah kem shisyndon ïa kine ki briew kiba pynlong, kiba lute noh, nga mut ban ong kiba pynduh ïa ka business jong ka, kiba mushliah ïa ka business jong ka. Te kumta ka la ai da ka FIR, lane kata ka First Information Report sha ki bor jong ka aiñ, ki bor pulit, ki bor district. Bad kita ki bor district ruh shisyndon ki la wan, bad ki la kylli, ki la wad bniah, ki la tohkit ïa kane, mano ba leh ïa kane, mano ba duwai na ka bynta jong kane ka shnong ba kin ym don shuh ban leit ban dih kiad hangtei. Baroh ki sngap. Ki nongïalam balang, ki tymmen basan, ki rangbah balang kim nud shuh ban ong kumno kumno ruh. Te ki pulit, ki bor jong ka aiñ ki la ong ba lada ngi tip ïa kino kino ki briew kiba duwai na ka bynta jong kane ka kam, lane kiba leh ïa kane, kiba pynduh ïa ka business jong kane ka briew, ngin kem ïa ki shisyndon mynta bad ngin set patok ïa ki bad ka case kan nang ïaid. Te kata ka la wanrah ka jingsheptieng kaba jur ïa ki tymmen basan, ïa ki nongïalam jong ka balang. Hooid, lada don uwei arngut uba kwah ban phla ruh, naba bun ym don, te ïa kum ïa sheptieng lang phi, ïa kyiuh lang. Te kumta ha kaba kut ki la ïa rai tang kawei ka rai bad ka ong, em, ngi te ngim ju duwai kumta. Em, ngi te ngim ju duwai kumta. Ngim don jingtip ei shaphang kane. Ki briew ki ïa pep hi te ma ki kein, kumno ngin duwai ma ngi na ka bynta kata? Balei ngin wan mushlia ma ngi kata ka kam business jong phi? Te kata ka briew ka la lyngngoh, ka ong, kumno phi ong kumta? Haba man ka miet nga ïohsngew phi ïa ïam, phi ïa rwai, phi ïa duwai ha ïing mane ba U Blei un pynduh noh ïa ki nongdih kiad, ba U Blei un pynduh noh ïa kata ka bor jong ka kiad, ka jingsniew jong ka kiad. Kumno pat mynta ynda ba ka la duh bad phi ong ba ym dei ma phi kiba duwai? Ki ong, em, ngi te kim duwai. Em, ka ong, nga hap ban phah kem ïa phi baroh khoit. Dei ma phi? Ki ong, em, ngim ju duwai ba kumta. Te kata ka briew na hadien jong kata te ka la shah rem noh ka ïing bapli. Te ka la ong, to, ba phi shem la duwai kumta te, to ym lei lei, ngan weng noh ïa kane ka case bad tang ba ngin sa peit pat kaei kaban jia hadien. Kumta la weng noh ïa kata ka case bad kaba phylla ka long, kaei kaba shad ïa ka jingmut jong nga ka long, katto ki ïa duwai, ki ïa shah jingit, katto ki ïa ïam ha khmat jong U Blei, katto ki ïa lympat ha khmat jong U Blei na bynta ki khun jong ka balang, na bynta ki khun jong ka shnong ka thaw, U Blei u la jubab, u la shahshkor ïa ka jingduwai jong ki, u la pynim ïa kine ki mynsiem. Ka balang mynta ka dap smam da ki nongwan jingïaseng kiba buaid baroh khoit, kylla kylla kaba mut lut. Hynrei haba wan kata ka jingtynjuh, kata ka jingeh ban phah kem ïa ki ba dei ma ki kiba duwai, ki ong, em, ngi khlem duwai ma ngi. Kane ka long kaba la pynsngewsih shikatdei ïa U Blei bad ka la long ka jingpynlehraiñ kaba khraw ïa ka burom ka jong U Blei. Dei ka burom ka jong U Blei, dei ka bor ka jong U Blei, ngi dei ban ai ïa U Blei ka burom ba u la leh kat ïa kane ka kam ba kaba khraw, kaba u briew um lah ban leh. Te tang U Blei uba lah ban leh, ban pynkylla. Hynrei ha kaba kum kata ka por ki kloi ban len, ki ong, em, ngi khlem leh ma ngi. Phi, ngi khlem leh ma ngi. Ngi khlem la duwai ma ngi. Te ki la lait na kata ka jingshah kem. Wat la da ki la lait na kata ka jingshah kem, U Blei u don la ka jong ka kylla ban leh pat. U Blei u la sngewsih shikatdei eh. U Blei, ka kti kaba u la kner ban kyrkhu ïa ki, u la buhrieh noh ïa ka. Ki shkor kiba U Blei u sngap ïa ki jingduwai jong ki, u la set noh ïa ki. Um sngap shuh ïa ki jingduwai jong ki. U la ïohi ba ki long ki briew kiba arsap. U ïohi ba ki long ki briew ki bym don kata ka jingngeit, ka jingshaniah kaba shisha ha U Blei. Baroh shi katta ki ïam ha khmat jong U Blei ban pynduh noh ïa ka kiad. Bad mynta ynda ba ka la duh ka kiad, ba kine ki trai dukan ki wan ban ujor ba dei ma phi kiba ïa duwai ïa ki para bangeit ba kin ym dih kiad shuh, ki dei ban ong, hooid keiñ, ngi duwai ma ngi, ngi la ïohi ka jingjot. Hynrei ki ong pynban em. Kaba mut, ki ong ym dei U Blei uba pynduh. Ka mut kumta keiñ, ym dei U Blei uba pynduh. Haduh katno ka jingpynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Te kaei kaba jia hadien ka long, u Soitan u don la ka jong ka iktiar bad ka bor. Bad kaba jia hadien ka long ba kum ka jingsneng ka long ba tang katto katne por, tang shi snem hapoh shi snem ym pat don, ki para bangeit na kata ka shnong sa shisien pat ki la ïa sdang ban ïa jam biang ha kata ka patok kiad. Wei hadien wei, wei hadien wei, wei hadien wei, wei hadien wei, ki la ïa leit biang ban ïa dih kiad biang, ta ïa kyrsum biang kata ka kti. Phi kynmaw ba lada uwei u ksuid u mih noh na ka mynsiem ka jong u briew, lada uto u briew um kylla kaba mut shisha, um ai jaka ïa u Mynsiem Bakhuid ban shong hapoh jong u, ban ïalam, kin sa wan sa 10 ngut, lane kin sa wan sa 100 ngut ki ksuid ban shong kiba kham runar ban ïa kiba mynshuwa. Ka long shisha thik mynta. Kita ki briew uba dih mynshuwa tang mynstep, mynta u la dih bad miet bad step. Uba dih tang miet u dih bad miet bad step. Um tip shuh ka bam ka dih. La ngam ka shnong ka thaw ha ka dih ka bam kaba shyrkhei bha. Bad kaba sngewsih ka long ba wat na ki nongïalam jong ka balang ruh, kiba long ki rangbah balang, don ruh kiba long ki tymmen basan, kiba la dih lang ha kata ka patok kiad. Balei ka long kumta? Ka dei ka jingsneng bad ka jingsympat kaba U Blei u la ai. Ki la pynlehraiñ ïa U Blei, ki ong ym dei U Blei uba pynkylla ba mut, ym dei ma ngi kiba duwai. Te mynta U Blei u la pynlehraiñ ïa ki ha khmat jong kane ka pyrthei ruh, kumjuh. Ba kita ki briew kiba ong mynshuwa ngi isih ïa phi, dei ki briew kiba ïeit ïa ka. Te paralok ba ïeit, kane ka long ka jingïathuhkhana kaba nga don ban ïathuh ïa phi. Hooid, hadien ka dei ka kamram ka jong ki bangeit ban duwai shisha na ka bynta jong ki shnong ki thaw ka jong ngi. Te kaba sngewsih pat haba U Blei u leh ïa ka kam ba pat kine ki juh ki briew kiba duwai ki len ïa ka bor ka jong ka. Shibun mynta ki don ki briew kiba wat la U Blei u la pynkhiah ïa ka jingduwai jong ki shakri ka jong U Blei. U Blei u la sngew ïa ka jingduwai jong ki shakri ka jong U Blei lane ïa phi ki kmie ki kpa ba phi dem ban duwai. U Blei u la pynkhiah. Hynrei phi lehraiñ ban ong ba U Jisu u pynkhiah ïa ki khun ki jong nga, ba U Jisu u pynkhiah ïa u mama jong nga, U Jisu u pynkhiah ïa i mei i pa jong nga, U Jisu u pynkhiah ïa i hynmen i para jong nga. Ki lehraiñ, ki ong naduh ba ngi dih dawai na uta uta u doktor ngi la ïoh khiah. Hynrei dang mynnin dang mynne ki dang phah duwai ruh ha ki briew ki jong U Blei. Ki don shibun kiba nga la mad, kiba nga la shem, kiba nga la ïohi da la ki jong ki khmat. Haba ki la ïoh khiah na ki jingduwai, ngi ai ka jinghikai ka jingsneng, ki phla ha ka pyrthei ba U Jisu u la pynkhiah. Ym dei ban phla ïa ngi ba uta uta uba duwai u la ïoh khiah, em. Phla ba U Jisu u la pynkhiah, U Blei u la pynkhiah. Dei ki lehraiñ ki ong, ngi leit shim ka dawai nangta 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 nangta. Teng teng ba la kham shongshit kata ka jingïathuhkhana jong ki, mih noh bluit, naduh ba ngi leit sha utu u briew, utu u khar Hindu, lane utu bym pat long Khristan, u khan u shad u kñia, ngi la lait na kane ka pang ka shitom. Dei U Blei uba pynkhiah. Ngi dei ban ai ka burom sha U Blei. Te kaei kaba jia pat, hadien ka jingpang ka wan biang bad kaba kham sniew shuh shuh ka wan. Kumba long ïa kata ka balang kaba la duwai, dem dap ïa ka jingduwai. Hynrei tang shipor, tang shipor, ki jingtynjuh ki wan, ki eriong ki shoh ïa kata ka balang. Ka balang ka la phai dien noh. Bad ka jingphai dien jong ka, ka la long ka jinglehrain kaba lehraiñ, ka jinglehrain kaba khraw bha. Kat haduh ba kito kiba ïalam, kito kiba long kiba ha khmat duh ruh, ki la kyllon kram ha kata ka jingtynjuh ba meh ding ka jong u bymman, ha kata ka jingïaleh pyrshah kaba shyrkhei ka jong u Soitan. U Soitan don la ka jong ka bor. Te ko paralok ba ïeit jong nga, kynmaw nga ong ïa phi ba ka pata kiad ka dei ka jaka saiñdur ïa kano kano kaba phi kwah. Lada phi leit hapoh pata kiad phi ïoh ïa ka. Phi kwah ban pynïap briew, dih da kiad, la nud ban pynïap. Phi mut ban shoh lok shoh tnga, la buaid, la tanglang, lam tip shuh, shoh kulmar hangto. Nangno ki mih ki jingïakulmar, nangno ki mih ki jingïashoh ïadat, nangno ki mih ki jingïaphet lok, ki jingïapait ïing pait sem, paralok ba ïeit. Dei ka kiad kaba pynlong kumta. Ka kiad ka long ka jingdih kaba sniew shikatdei. Te ngam don por ban ïathuh shibun ha ka ktien ka jong U Blei, ka don ha ka ktien U Blei shibun bah kiba U Blei naduh ka Testament kaba rim ka la ong kumne, wat u Isaïah u ong ba wat, ha u Jeremiah u ong ba wat uta uba ïarap ban pynkhleh kiad, ban pyntheh kiad, ban pynkhleh um ïa kiad ruh, u long uba la tim ha khmat jong U Blei lada um kylla kaba mut. Haduh katta u nongïarap u ban pyntheh kiad, u ban pynïaid ïa kato ka ron ba ki ong mo, u long ka pop kaba khraw ïa u ruh. Lada um nym ïoh ïa ka, lada um nym kylla kaba mut, u ruh un hap ha ka jingpynrem kaba khraw, ka jingbitar ka jong U Blei. Te sumar namar kata, sumar. Mynta phi dih phi sngewtynnat. Da phi la poi ha ïing la sngew shongshit, la shet kylla kato ka kiad ïa phi. La mih ka jingïashoh ïadat, la mih ka jingïahuri hura ïing sem, la mih ka jingïapait ïing pait sem, ki khun ki kti shano, ka bam ka dih, ym thikna shuh, ym ïoh hok shuh. Balei? Ba u la buaid. Ki hynmen ki para ki la buaid. Ka shnong ka thaw bun tang ki nongbuaid. Te haei kata ka shnong kan roi? Kan ym lah ban roi da lei lei. Nga ainguh ïa U Blei ba kane ka balang ka la duwai, ka la ïohi shisha ïa ka jingkam ba jong U Blei. Hynrei kim shym la shaniah bad ïaineh ïa ki kam ba ki jong U Blei. Wan ki jingtynjuh kiba rit ki la kyllon noh. Nga duwai ba U Blei un sei ïa ki balang ha kine ki sngi kiba kum kita, ban duwai na ka bynta la ki jong ki khun jong ka balang, ban duwai ba U Blei un pynduh pyndam noh ïa kine ki karkhana kiba saiñdur ïa ka jingsniew ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit phi nang ban pyrkhat, phi nang ban mutdur ïa kane ka jingïathuhkhana jong nga kane ka janmiet, ha kaba da ki hajar, ki phew hajar ki khun samla na ki balang bapher bapher ki jot, ki kyllon. Ngai da ong shuh ïa kito ki bym tip ïa U Blei, ïa kiba tip ïa U Blei, ki la jot, ki la kyllon, ki la ngam, ki la shad teh mraw, ha kane ka jingdih kaba sniew. To kylla kaba mut. Lada phi kylla kaba mut, U Blei u dang lah ban map ïa phi. U Blei u lah ban thaw thymmai ka jingim jong phi. Nga shisien, phi kiba ïohi kiba ithuh ïa nga phi tip ba nga shisien nga la long u nongdih uba shyrkhei shikatdei shikatdei eh. Ba ïing jong nga kiba peit ïa kane ka video ki kynmaw ha ka por kaba nga dang dih kumno nga long. Hooid ngam ju shoh lok, ngam ju shoh tnga, hooid ngam ju pynkulmar ha shnong ha thaw. Hynrei nga la don kata ka jinglong pat de kaba kum u Soitan hi. Ka jingsniew ha ka dohnud, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga. Bad nga la jot, lymda dei da U Trai, lymda dei U Blei u pynkylla ïa nga, u briew um lah shuh ban pynkylla. La pynkylla ïa nga, dei don mano re mano ba pasiaw ha ki shkor ki jong nga. Ki briew ki jong U Blei ki kren, ki briew ki jong U Blei ki ïasyllok. Nga ngeit, nga pdiang, nga ainguh ïa U Blei. A Blei ba me, nga ainguh ïa me ba me la phah ïa kine ki briew ba kin wan ban ïasyllok ïa nga. Nga kylla kaba mut. Trai pat u kyrkhu, nga long kumne kum nga long. Nga duwai na ka bynta jong phi, lada don kiba peit ïa kane ka video, kiba dang ïamat, kiba dang ïaleh ïa kijuh ki kam kumba kine ki samla ha kane ka shnong ki leh. To kylla kaba mut noh. Ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u dang ïeit ïa phi. U kwah ban kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. U kwah ban pynlong ruh ïa phi ki atiar ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïathuhkhana kaba lyngkot ha kane ka janmiet. Khublei ïa phi. Amen.